khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Seng Kmie mynta ka sngi ka 24 tarik u Ïaïong 2024 ka la leit ban buh da ka ejahar ha u officer in charge jong ka Sadar Police Station halor ka jingjia kaba la jia ha them Ïew Mawlong ha ka miet 20 tarik u bnai Ïaïong 2024, ha kaba ki jaitbynriew Punjabi kiba shong ba sah ha them Mator ki la don kti ban thaw jingkulmar ha kawei na ki jaka bam ïa kaba la tip kum ka Saw Ayom Restaurant, da kaba ki la pyneh ban siew ïa ka bai bam bai dih. Bad kitei ki Punjabi ki la wan ban ïalam ruh ïa ka kynhun kiba don haduh kumba 30 haduh 50 ngut ki Harijan ban thombor ïa ki paradoh parasnam kiba trei ha katei ka jaka bad ban thaw jingkulmar hapoh ka imlang ka sahlang. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan ujor ïa ka ejahar, u Bah Orester Mawlong, uba dei u dkhot jong ka HNYF Seng Kmie, u la ong ba kitei ki khar Mator na ka por sha ka por ki la ju mlien ban pyni bor ïa ki paradoh parasnam. Bad kane ka jingpyni bor jong ki khar Mator ka dei namar ba ka jingfail jong ka sorkar jylla ban weng noh shisyndon ïa ki napoh ka them Ïew Mawlong. Shisha u Bah Orester u la ong ba ym tang ba ka jingïahuri hura ha kitei ki thaiñ ka la mih, hynrei ka long ruh ka jingbym shngaiñ ïa ki kynthei khynnah bad ki longkmie ba kin ïaid lyngba katei ka jaka, wat lada ka dei ha ka por mynsngi mynshai ruh. U la ong ba ka jingwan buh jong ka seng ïa ka ejahar kam dei ba kan shu sahkut tang kumto, hynrei kum ka tnat pulit ka dei ban shim khia ban kem ïa kitei ki khar Mator kiba thmu ban pynkulmar ha katei ka miet. Lym kumta, ka seng kam banse ban mih hi da lade ban leit kem ïa kitei ki briew kiba don kti ban thaw jingkulmar. Bad ka seng ka la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan kham pynkloi ïa ka kam ban pynkynriah ïa kitei ki khar Mator na katei ka jaka. Sa shisien ngi na ka liang HNYF mynta ha kane ka por ngi wan ban buh ïa kane ka FIR ha kaba ïadei bad katu ka jingjia hapoh them Ïew Mawlong ba kitu ki dkhar Punjabi lane kita ki khar poi ei kiba la ju mlien man ka por ban pyni bor beit ïa ngi, khamtam ïa ngi ki khun samla ka ri bad ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Ngi na ka liang ka seng ngim lah ba ngin shu shong khlieh kti lane ba ngin shu peit kai ïa kum kine kiei kiei ki jingjia kiba wan ban pynthoh bria ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngi na ka liang ka seng mynta ngi la shim ïa kane ka kynti ba ngin wan buh ïa kane ka FIR hangne hapoh Sadar Police Station. Bad kane ka jingbuh jong ngi mynta ka sngi kane ka FIR ruh ym ba kan shu sahkut tang hangne. Ngi kwah ba na ka liang ka police department ruh kan shim khia khnang ba ka police department ruh kan ïatrei lang bad ngi ka HNYF. Lymda kumta ngi na ka liang ka seng ngim banse, lada ka police department kam shim kano kano ka action, ngim banse ma ngi hi na ka liang ka HNYF ngim banse ba ngin leit hi, ngin khynra hi, ngin kem hi ïa kito ki khynnah. Namar ba ngi la ïohi ba kaei kaei baroh hangne ka dei ka government hi ka la fail. Namar kane ka issue them Mator lei ka la dei naduh u 2018. La long pending naduh ka jingshah shoh utu u khynnah Khasi utu ba bud bus mo mynshuwa, katu 2018. Te katu ka issue hangtu ruh peit haduh mynta kam poi shaei shaei. Namar ba phi la ïohi kiti ki khar Mator hangtei hi kiba leh ba heh bha. Phin ïaid phin ïeng nangtu ruh ki tieng bha, khamtam ki longkmie lei ne ki kynthei Khasi jong ngi ba kin ïaid nangtu ki ju pyni bor lane ki leh kata ka main ka meng ki jong ki, ki sngew ba ki la dei kita ki trai jaka trai ri ha katei ka jaka kaba ki shong ki sah ma ki. Pynban katei ka jaka lei ka dei jong ka Hima Mylliem lane jong ka Syiem, jong u Syiem mo, ka dang dei hok jong ka Hima Mylliem lane jong ka u Syiem. Pynban ma ki pat ki kwah ban kam trai ri trai jaka ïa katei ka jaka. Te ngi kyrpad ruh khamtam ïa u minister uba dei peit ïa ka Home mo, ba un shim khia noh kham kloi lane ban weng noh kham kloi ïa kine ki Harijan. Namar na ka liang jong ngi kum ka seng ngim kwah shuh ban peit kane kajuh shi kajuh ka issue, kane kajuh shi kajuh ka jingjia, namar ba sngew ba la dap. Bad ruh na ka liang ka seng i maham jur, ym ong tang ïa kine ki them Mator, kino kino ki bar jylla ruh ki wan ban pyni bor khamtam ïa ngi ki jaitbynriew Khasi, ki jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngi na ka liang ka seng ngin ym shong khlieh kti, ngin ïaid beit, ngin leh beit ïa kaei kaba ngi donkam. Khublei shibun phi ki press kiba la ïa wan sngewthuh ïa ngi shane. Te mynta sngi ha kane ka por ngi wan ban ai ïa kane ka FIR pyrshah ïa kito ki Punjabi kiba la leh donbor ha kato sngi hapoh Ïew Mawlong. Te ngim lah ban shu shong khlieh kti. Te ha ka jingïohi jong ngi ngi da kwah ïa ban leh ei noh namar ba kine lada phim leh ei kine ki panshipi ki dang wan shi wan ban ïaleh ban ïathombor ïa kane ka shnong ba ïeit jong ngi. Te ka dang mih ki sngi snem ngi ki dang ïoh man. Te hangta kane ka long ka jingkyrsiew thiah ïa ka sorkar ruh ha kajuh ka por. Ba haduh mynta ba kane ka sorkar MDA 2 ba kam shym la leh ei ïa kane ka issue. Namar kane ka issue ka la don naduh 2018 bad haduh mynta ka la long 5 snem, 6 snem ei. Te kam pat shym la lah ban pyndep. Te ngi kyrpad na ka liang jong ka seng ba ïa u dei peit ïa kane, kum ïa u Home Minister ba dei u Bah Prestone Tynsong ba un shim ïa kane ka sienjam kaba kyrpang kaba kyrkieh khnang ba kine kiei kiei kin ym jia shuh shisien. Te nga ngeit ba u Bah Prestone Tynsong ruh mynta la kut kane ka election te nga ngeit ba u la ïoh por trai ba un peit bniah ïa kane ka issue them motor namar la 6 snem mynta la shu sah pending sah kajuh shi kajuh. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi ban jur shisien ba kum ka government ka dei ban leh ei ei shisien. Te kawei ruh ngi na ka seng ngi da byrngem ruh mo kum ka long ka jingkynmaw ïa kine ki panshipi ruh ba kim dei ba kin leh ba heh ha kane ka shnong jong ngi. Namar ba kat dang mih ki sngi kat dang mih ki snem ngi ba ki dang kiew khlieh. Bad kumjuh ruh ka sorkar ka la leh kum ka la pynlong khun khadduh ha kata ka Panjwilian mynta ki nongap ruh ki don 24 kynta. Kam shym don kano kano ka jingjia ei hangto ki shong suk shong saiñ. Te hynrei shabar ba ki leh ba heh. Te ngi byrngem na ka liang jong ka seng ngi byrngem ba kan jia biang shisien kumne ngi long iba kloi ban mih shakhmat. Jia kumto ka police department ka la dei ban kem noh mardor ïa kito ki nongleh ban pynkulmar hangto namar ba ban da dei kum ngi ki Khasi ha nga tharai ba kan da jia kumto tharai shiteng miet ki la wan ha kato sngi hi ki la wan ban wad na ïing. Te na ka liang ka police department ruh ngi kyrpad ba ka dei ban ïatrei lang bad ngi ka seng namar ba lashai da jia kaei kaei ba da khnang ban ym shah kynnoh ngi ki seng bhalang. Te na kata ka daw nga kwah ba na ka liang jong ka police department khnang ba kin ïatrei lang ryngkat bad ngi da ki kwah kata ka ban shong suk kata ka jylla jong ngi. Ngi la ïa ba ngi wan FIR ïa ki panshipi ki la leh tam ha kato sngi. Te bad ka long ruh kajuh kum ka jingkyrsiew thiah ïa ka government la long ha kata rukom. Khnang ba na ka liang jong ka police department na ka liang jong ka government ba kin shim khia ïa kane ka case namar kane ka case ka la neh kumba 6 snem eh mynta. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad jur ïa u Home Minister ba u dei ban shim action noh wut wut khnang ba kan ym jia biang shisien kum kine ki jingjia ha kato sngi. Te na ka liang jong ngi ngi long kiba kloi ha kino kino ki ha lada ka jia kano kano ka jingïakhih ngi long kiba kloi ban ïa mih shakhmat. Tang itai.